Play EP ko perlok sesin krian subhai EP. Hagan ke sengi kwa ban kren syapang ka kerteng baai ya ki krista. Bene ya ka kerteng ki bang yo haka sengi ke ba la baptisma ngi lane hakan ritiniam jer berti thok. Asyim yakane ka jing batai na ka Catechism of the Catholic Church ka nomor arhajar sispa san punriu. Nga ongkum ne ka sakramen jong baptisma la ai hak teng ukpa berukun pada mensim bakoi. Yakibang yakane ni semru ha ka gospel kat kum Matius kalau nong ke ba arhupra dekat ke ba khat khandai. Ha ka jing yo ya baptisma ka kerteng jung trai ya ke bang yong pa ukun pada mensim bakun ka ne ka kerteng ka pen kentang ya ubreu but u kristan u yo ya ka ne ka nam ka kerteng leng ba jong ka balang ne ha ka balang kani ka kerteng ke bang yo ha baptisma ka abandei ka kerteng jong uno uriu khoi lane jong uno usenran jong trai la sim ya kane ka kerteng pat la jupen lin ban sim ya kini kerteng jong kiri khoi lane jong ki senran lane jong ki apostol khnang ba da ka bangi don ya kane ka kerteng jong ki ni yo ya kan ruksa ban but ha ka jing im kristan ka jongi nangta une u nong ya une u riu khoi uba ni sim ya ka kerteng juki omdei tang bangin don yaki kanuksa ban but ha ka jing im jongi henry lengba ka jing sim ya ka kerteng jongki ni don ru lengba jongki ki nong ya sai u nong ya sai lene kanong ya sai na ka bantai jongi kene kede kaba kumki kristan habang ai baptisma ki kun ni don kam ban tip ya kane bat ya ka kerteng ke bangi jitru kade bandon ka jingkit jingmut kristan kum kene ka jing hikai jong kebalang keba arhajar sispa san punriu ka jing sim ya ka kerteng kumki kristan hakasngi baptismaru kene kapan pau ya ka jing maya krista but ya ka jing long krista Christian virtue ka jing long jong ki hok kristan Christian virtue de nomor kata ki kimi pa man sim lene ni ong hapareng ki sponsors nangta ulendo soblei kini kidei ban sim kia ya kan ne ka benta bat ba ngimdei banjit ya kano ka kerteng ka balong per na ka jing im krista de nomor kata kirang ba balang ki katekis ki kimi pa man sim kidei banjit pat kidei ban rab banjit ya ki kimi pa ya ka kerteng kabam long foreign ya ka jing long kristan kabam don kano ka jing bom ya dei ba ka jing kristan nang ta khadue habangi jit ya kano ka kerteng bad khamtam ki bala he lasan haba imei pa jongi kila jit ya kano ka kerteng riu khoi ne jong ki apostol ni habanya le man kasni bandri ya kato ka kerteng da ka jing im ba bahajongi ka jing sosi kalong babun ki kristan ki jongi ki don ya kerteng jong ki riu khoi andre ki long ki mentu ki long ki nong klim ki long ki nong di bu ai bat kum ta terter kane ka pen bersih no ya ka jing long kristan ka pamut ni le ben ni nyo ben ya ka kerteng jong utrai kemal ong mene apala jer yangi ha kerteng kupa berkun bermensim bakui kane ka kerteng jong utrai ka
pen kentang yangi. Henry nyipat ni bread ya umaulenai hakmat kisniang. Tenamar kata, tungin rikut ya kaneka kerteng ya kepala jid da imei ipa teki paman sim da kileng dok seblei o paris. Tenamar kata, barok khaj kibadon benta hakane ke jingjel kathok. Tungin long kiba minat ban yarap ya kitu kibala jid ya kaneka kerteng. Bad ban hikai ru ladang ala jid ya ka kerteng Anthony kabamut u Anthony bukut udai ban long unang da jong pi bad token mau ya une u Anthony ba kerpat ya u ba unya sajlam na kabantai jong pi lene kano ka kerteng ya kepala jer la thok ya pi ti token mau ya kane bangin ompen bersih ya kan nam ba ka kerteng jong utrai pada dangi lek kumta kan long ka jing lanot na ka bantai jong ngihi tin mar kata i je utrai na do ka donot na do ka jing im jong pi na do ka jing mot jong pi ka bor jong pi barok kanang bangin nu dla ban ri khoi ya kan nam ba ka kerteng jong utrai da ka jing im ba bha jong ngi om da ka jing im ka ba kan riang jong ngi to ngangai kelas ngutu long ba jong ne ke hikai Catechism of the Catholic Church Ar Hajar Chispa San Punriu ngene champion